Ki dkhot ka seng Hynñiewtrep Youth Council, HYC Mawthawpda Area Unit, ha ka jingïalam u Bah Wellman Kharlyniong, ha ka 21 tarik u Lber, ki la ïakynduh ïa u District Medical and Health Officer, DMHO, South West Khasi Hills District, ban tip ïa ka daw balei ym thung doktor shuh ha Mawthawpda hadien ba la pynkynriah noh ïa i Doktor Bakor Nongrum na Mawthawpda PHC sha Mawkyrwat Civil Hospital naduh ka 30 tarik u Risaw 2024. Ki nongïalam kane ka seng ki la khmih lynti ba tang hapoh shi bnai ei ei ki la dei ban ïoh doktor noh da kiwei ha ka jaka jong i Doktor Bakor Nongrum. Hynrei mynta la dap san bnai ym pat thung doktor ha Mawthawpda PHC. Kane ka jingbym don doktor ha Mawthawpda PHC ka la buh jingeh haduh katta katta ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ baroh kawei. Bun sien haba ki leit wad dawai ki la hap ban wan phai thylli noh namar ym don doktor ha kane ka PHC, ki la ud. Na liang jong ka seng HYC Mawthawpda Area Unit, sa shisien mynta ngi shim biang kane ka sienjam hadien ba ki paidbah jong ka dong ka thaiñ Area Mawthawpda Unit baroh kawei ki la ud la nam biang halor ka jingduna jong i doktor bad ka jingshah transfer jong i Doktor Bakor Nongrum ha ka 30 tarik bnai ba 10, 2024. Te haduh mynta kane ka PHC kam pat don doktor, don beit tang iwei i doktor ba don baroh shi katta, i Doktor Paul Lyngdoh. Te na ka liang jong ngi mynta ka sngi ngi wan ban ïakynduh ïa u DMHO jong ka South West Khasi Hills District Mawkyrwat ban ïakren halor kane ka phang bad i DMHO Doktor Lartang i la kular ïa ngi bad i la ong ba ïa kane ka phang in sa ïakren bad ki bor bahalor hapoh jong ka Health Department. Te na liang jong ngi ngi sngewkmen shi katdei eh ban ïakynduh ïa u Doktor DMHO Doktor Lartang ba i la kular ïa ngi ba in sa shim khia ïa kane bad in sa bud dien. Te tang To ka jingwan kynduh jong ngi mynta u DMHO hapoh jong kane ka South West Khasi Hills District ka dei halor kane ba hadien ba ine i Doktor Bakor Nongrum i la wan join ha u snem ba la dep. Te dang ha kane ka 30 tarik jong u bnai November ba i la shah transfer noh sha Civil Hospital Shillong. Te na ka liang jong ngi ngi la ïoh ïa ka jingujor na ki paidbah ba ha ka por dang don arngut MBBS doktor kane ka CHC ka treikam 24 into 7. Haba ki paidbah ki ïoh ban, lada ki leit wad ïa ki doktor ki ïoh beit man ka sngi, naduh ki sngi nyngkong haduh sngi Blei. Hynrei naduh ba la shah transfer noh ine i Doktor Bakor Nongrum ka la wanrah jingeh haduh katta katta ïa ki paidbah ha kaba bun sien haba ki leit wad dawai hangtei ki hap ban leit phai thylli noh na ka daw ba ym don doktor. Te ki paidbah ki la ud shi ud ha ngi kum ka seng, ki la pynsngew ha ngi ba ka la shem jynjar haduh katta katta namar ba haduh mynta ym pat shym la thung doktor hangtei. Te dei hangta halor kata ka nongrim ba ngi la wan ïakynduh mynta ka sngi ïa u Doktor Lartang ban pynsngew ha u ïa kane ka jingeh jong katei ka PHC jong ngi khnang ba ban lah ban wanrah doktor biang hangtei sa uwei khnang ba kan long ka jingkyrkhu kaba khraw kumba kan khnang ba kan lah ban ai jingshakri ba kham bha ïa katei paidbah jong ka dong ka thaiñ jong ngi. Te dei halor kata ka nongrim ngi la wan ïakynduh ïa u DMHO mynta ka sngi bad na ka liang jong u u la kubur ba ka la donkam sha ban don ban phah doktor biang hangtei namar ba kumba ka long mynta katei ka PHC ka ai jingshakri ïa palat 31,000 ka jingbun briew. Te ban ong don uwei u doktor hangtei ka shem jynjar haduh katta katta. Te dei halor kata ka nongrim ngi la wan ïakynduh bad na ka liang jong u ruh u la kular ban sa shim khia ïa kane ban ïakren bad ki bor bahalor ka Shillong.